Kamiris Beauty Parlor kabadon hangathan happy bali themba suk kabade kadukan kabalaseng adu snem ar hajar saw mat kalayat kumba ar phoi teli kisnem kabade trai de kong mirida khar shanti kumta na kalyang ginolung khubor kilalet ban hiar kate ka jaka ban snga bat ban wat nya ba kumnu kani ka kam ka telun hakum kani ka juk ka ba menta bat kalong ka jung mentai ne em khamtam ki khun samla kar the ba shinrang ki badon ka sab jung ki hakum kani ka por ki khmilanti ka kam sarkar kumta na kalyang ka komirik harshan di kalaya thu ba kijing kabak kaya kendu hakapor kabasdang kalong tanda iwe khanchi iwe isna rei bananu jor kapor kaba menta bat kisnam ki ba manchua kalong kabak ki hakini ki jat kam khamtam ka juk kaba menta Teka kerteng jonga kade Merita Kharshandi haka jing sisa Henry haka dukan ngai kerteng taka Mary's Beauty Parlor teka jaka kaban poi shani tekan day bait na dona Baptist Church kadon atri kalan kawai ban lecha madanting kawai pat banwan shani sa thembasuk happy bali te pila banwan na trika lenti ga bade na ban poi shani sa thembasuk stang na do usnem hajar sa haka taka por ngasu sedang tang da iwe kansi iwe i thread but iwe snal ngamda don tiar kat ne ko badon nta te ngasu sedang nta kayet ru barit te long haka taka ko mastang ka palar te nalor ba khapshnyo tangi penle lot ka khapshnyo trading facial ki skincare nang ta ki medicare pedicare ki vaccine ki bon ki kamut kat kum ka jing don kam hi ni penle lot bat ka mentas lami menta ban le ka tersim te kata rum penle hi tikum ki pat ki kan the mentang yu ibki be bhai bikin khat ki style jung ki kan ka style ban khap te ka dei be ka to ka wolf cut butterfly cut but bon menta te ki wan ra be da ka phone ki ong bang kwa khap kum ni tengah haban pen khap kum ta hi ta usnyo jong ki ba kan wan dor bom no ma pidan bet em bijing e pin pe khat yo le se ki customer kin bon ne ki dula ma te kabaning kong por baseng ka dukan tengah klem poi per khat re bakan yai ma ka dukan namar ba ngi shani ngim da be than ya ka jing style kumba be ki briu shabar wala ka taru nga klem do jinkermen re nga play back na do men step hi hado nreu nyo baje aku to por but kiawan hi kias dang we angot hakata ka por ka dukan ro kono ka barel menta pat ngala kan pen he but nga klem poi per khat hiru ban long hado ka ne ma Tira du ba sedang mapin syong yang ke dukan kom kadehi hani ka jaka hot kadeh hang ne hi tamba mensua kadang rep mentapat ngala pen he hot te kane ka kam long ka biang palat hi ke nam ta ki kenthai la ne kishinrang ro menta ki la ya bon bha ba nam ta ba ki akwa ka jing style kisi iwan ke liu hiro hang ne ba ni penlen emi kishinrang ndai ngim ju penlen ngim nang ra ba ban khap snyo kishinrang komot tang ki kenthai hawai tang ki kenthai te long kishinrang jong hiro la da ki thmu ba ki le hi ya kane ka kam kin poi be chaka thong wa namar ba ka bon bha amde re tang ban khap snyo la ne ban penle ka skin care boro ki bon bha ki la da kane ka industry jong hi ke da ki don hi kata ka sab ikhna samla ba kinai up janai re kata ka kam sarkar mo kinya le hi ya kane ka kam boro namar ba bon bha ka yo ka scope ma shadil bon bha ba kinya yo kata lada ki plela jongru kila lada ki tre ha po under jeng ki weiru long kila ma tenang ta pan long kade ka kam khti don nong la re ban khni na ka khti jong phi ka jing nang ka jong phi ma ta kata hi ba kinya yo kinya smart kinya tre bhai ne ka kam ro kin poi be ka thong hi tena ka daw jong social media menta bon bha ki ba wat bat ki ba poi ban le shunju shane ka dai shunju shane te bon bha pat ki akwa ya ka kamut ba kila ya do usnyo menta ka por ma ba ki ya le hi hayin la ne ba ki ya phale sha dukan ma kana ru ne kim tip ba kumno ban kin ya take care ya ki shunyo la ne ka skin ne te na kata ka daw dong bang ibu pat kum to ki briu ki wan bat ni shi ya ai bro kata ka skin care la ne ka hair care ke ba pendan kam hayin kila judan ne am ki customer jong phi bawan ki ba phi ru phi klampat ithu e ki makir klampat ithu e phi ba shu ong ba ni yo e phi lamba naga social media ki wan war kini dukan ju phi kila judan kum kita nanta ki bon bha ki bawan kum kita bon ki bawan na joy ro ki awan na nyomen na sanmet ki bon bha ki na maulai e baroma ki apoy bat ki she ya smutanat baro ki hawan shen te ha ka jing shisha ki brio kinda le usnyo la ne gadur khmat long ki la shu ya le tang pe ha parlor be ma kim ju ya tip pat kum no ban take care te phina do manta manu ro da de bari
usnyo la ne ka skin kine keli ken na kitu kinong penle bat kinong penle ru kinya batai ba hayeng pat kinya pendon kam da ke produk ayu bakan ba usnyo la ne ka skin joki